Shubor nakaslem jong unongsan hima. Satang kat tu kat ni sengi bagi pat ba kin selit ban pendap ya ka hok ka jongki ban jiet yu nong mi kman. Shala ki polling station jongki constituency beper kini abat ki jutang ki baharu komru kilami bahani ki nongkran bat ki kertong na ki seng san hima daga jingtmu banyo ya ka jingkersha no pat ba. U MLA MDC ka motion road uba Gigor Mertong, ha ka juk kapor kum kertong ke NPP na motion run, habakran, ha ka jing yalang yalap election ke NPP nong try zone, ya ka balapun long ha school Little Star hapo kas nong umsok ping West Khasi Hill sulaong, buon ki ong baka seng NPP ka day ka seng high level, ngidey ki high level ki bawan ra ya ka kampan troy, ha ka tega sin nalor ki nong ket kam jong ke NPP na ka tega zone, ladon lang ru ki nong ket kam ke NPP motion run, bat ki hajar ngut ki pat ba ka tega than. Nanti naki department ki baper. Haga arjar katra nyaken mau bahadin bangawan kanbas hakane ka ere nong try ti ong tang kawe balada pipenyo ya kane ka surok kemut minya tep bat kti bat kejak ti ong tengah kermen scam menta kinya tep tang ka kti ka kejak den nai katar kalaben tenata daw ngakermen scam bahakan ek kenti kibriu kin start kim dai su bansa penbit haga jing bang jong kektin lamar kiwai ki bang sisa kektin ngari ngam bang dari ngabang dakakam tenata daw ngide ban perkat ba kibriu kiong menta ya parti jungi kiong ki high level kita ginong tu ginong sikor hoy nidai ki high level banwara ya ka development nidai ki high level banwara ya ki scheme ki baper tenagata daw na ay ka jings kublay ya kito ki baong high level namar ki start baban ay ya ka kertang wat ngitray umpat benay ka high level Ndre maki kila aya ka buram nga ay kuble yaki namar ngi start banwara ya ka development high level Rilum jungi mentala day kapor ka jingkela Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala day kapor ka jingkela Kisur ngin pensawa lawan kapor